Bun na pdeng jong ngi, ngi long ki Khristan, ngim shah ngin treh ban pynmong ïa lade, ngi kwah ban ïaid suk, ngi kwah ban pyndep ïa ki kam, bad ngi kwah ban leh janai ïa kiei kiei baroh, khlem pynmong ïa ngi. Jisu u ong, pynmong shuwa, pynmong ïa ka dohnud. Na kata ka daw Joel u la ong, tar ïa ka dohnud jong phi, tar ïa ka dohnud jong phi, ym ïa ka jaiñ jong phi, tar ïa ki dohnud jong phi, pynmong khyndiat, ha kaba sngewsih halor ki pop, ha kaba pynlut khyndiat por, ha kaba shah shitom khyndiat, hangta ka don jingkyrkhu, hangta ka don jingseisoh. Ko hynmen ko para, katba ngi sdang ïa kane ka aïom Lent, ngim dei ban klet ïa ka sngi kaba U Blei u la buh, ka balang ka la buh ban khyndiat na ka bam doh. Ngim dei ban klet ïa ka sngi kaba U Blei u la buh ban shah jingit. Bad nalor kane, man kine ki sngi, khadduh katno kaba bha shibun ïa ngi lada ngi shim ïa ka jingrai ban khyndiat na ka bam doh. Haba ki doktor ki ong ïano ïano kiba pang jur, phim lah ban bam kum kine ki jingbam, ngi kloi ban kiar, namar ngi tip ka don jingma ïa ngi lada ngi ngim kohnguh ïa u. Haduh katno ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingmaham, haduh katno ngi dei ban ïohi ïa ka dak ka shin ban kylla kaba mut, ban shim khia khyndiat ban kylla kaba mut. Ko hynmen ko para, ha une u snem, ha une u snem 2026, nga khot nga wer ïa phi ban shim khia khyndiat. Kito kiba la pyllait por khnang khnang, mynta ka sngi ban wan mass phi la buh bun tylli ki adjustment. Ban wan shane sha ïing mane, phi baroh kiba shong hangne phi la leh ïa ki adjustment, adjustment ha ka jingim jong phi. Naduh janmiet mynnin phi la pyrkhat ngi dei ban leit mass. Na ka bynta kane kumno phi la adjust, kumno phi la pynkhreh, kumno phi la ïoh por ban wan shane. Ha kajuh ka dur ko hynmen ko para, make adjustment in your life. Lada phim make adjustment, lada phim treh ban pynbeit, kan sa poi ka por U Blei ruh un sa sdang ban make adjustment in your life. Bad ha kata ka por pynbabe. Kumno phi la leh ïa kane ka adjustment wan poi mass mynne ha kane ka step. Ha kajuh ka dur, man ka sngi, man ka sngi make adjustment, pynbeit khyndiat, nangta sa ong, ngan leit mass shuwa, ngan leit mass mynstep shuwa, kane ka dei ka por Lent. Ha kajuh ka dur phi la adjust, phi lah ban adjust man ka sngi, kan ym don jingktah ei ei, hynrei ngi pat, ngi kheiñ palat, ngi kheiñ palat, ngi kynjot palat, ngi babe palat. Bad haba ngi babe palat, ngi kheiñ palat, ngin ym seisoh lano lano ruh. Tang haba ngi kloi ban pynlong ïa ka sngi na ka bynta U Jisu, tang haba ngi kloi ban pynlut khyndiat por na ka bynta U Jisu, hangta don ka jingseisoh. To long kiba kloi ban wad por, buh por ïa U Jisu, ban wan mass mynstep. Nangta ngan leit treh, ban wan ban shim bynta ka lynti diengphna janmiet, nangta ngan leit thiah. Ha kane ka dur haba phi pynlong ïa ka sngi, ka jingim jong phi kan seisoh, ba phin sa lah ban laitluid na ka pop bad ka jingsniew baroh.